Kasam ka basis pa laipo kandai. Haurang ba jingruai. Kasam u David. Atruai mela yit bat mela itu yanga. Metip ya ka basyong jonga bat ya ka bayeng jonga. Mesngu tu ya ka jingmot jonga na jengai. Me yit benya ya ka lenti jonga bat ya ka jakatnya jonga. Bat me itu ya ka lenti jonga baro. Naba amdan ka ktin hau thli jong me. Henry hakmi ko trai metip ya ka baro par. Mela ker yanga na syadin macakmat. Bat mela bu ya la ka kti halor jonga. Kat kani ka jingtip ka ba phala yanga. Kalong ka ba jrong ngamla kot ya ka. Syanu ngan leit na umensim jong me. Lane syanu ngan pedri na khamat jong me. Langan kiu syabneng medon hangta. Langan siang ya la ka jingthia han nyamra hakmi medon hangta. Larangan shim ki thap nyang men step bat ngan syong hakibakut ka duriau. Wat hangta ka kti jong me kan ya lam yanga bat ka kti ka mon jong me kan pat yanga. Ladanga ong shisha ka jingdum kan taplop yanga. Tega miet kan long ka jing syai barok saudong yanga. Ka jingdum hi kamburi na me. Henry ka miet ka tingsan kum mensengi. Ka jingdum bat ka jing syai ki long kumju yame. Naba medon ki klai jonga halade. Mela tap yanga ha ka kepok ka kemi jonga. Ngan aingu yame na mela thau itin bat phala yanga. Ki ba phala ki kam jong me bat ka mensim jonga ka tip ha yanga ta. Om shimla buri na me ya ka dur jonga. Ha bala thau yanga ha ka bare. Bat bala thau start yanga ha ka ba juliu e ka kendau. Ki khmat jonga ki doi ya ka tenrai bempat long dur jonga. Bat ha ka kitab jome la tho e ki de khat met jonga baro. Ki bala thau dur ya ki halaga si kasni habam pat la don ka wei na ki. Katnu ki ba kordor yanga au blei ki long ki jing perkhat jomeru. Katnu ka ba krau ka jing lum jong ki. Ladangan nyau ya ki kambun ban nyau usyap. Habanga pej na syubat me. Shisha au blei men peniap igi baman na markata to kino na nga pigi ba bits nam ki brio na ba ki kren baman persya ya me bat kinong syun jome ki ong thala ya ka kerteng jome nga trai ngam syun igi ba syun ya me bat nga ngam snusi ya kita ki ba yeng ya le ya me nga syun ya ki da ka jing syun ka bala biang nga nyau ya ki kinong syun jonga to yit ya nga ablay bat to tip ya ka do no jonga to tunjo ya nga bat to tip ya ki jing ngot jonga bat to khmi la ka don hanga ka lenti baman bat to ya lam ya nga ha ka lenti bang jukut.